wishes to all women in the state and the country through Bosco Media Network. This year, the International Women's Day theme from the UN is Women in Leadership. Achieving an equal future in a COVID-19 world. As announced by the UN, this year's theme is Choose to Challenge, with the idea that a challenged world is an alert world, and individually we all are responsible for our own thoughts and actions. International Women's Day serves an important purpose. It forces conversations about women's achievements and global gender inequality into the mainstream, and it invites people of all backgrounds, ages and genders to consider what they can do to make the world a more equal place for everyone. Therefore, I urge all the people in the state to join hands together to protect and respect all women in the society. Jai Hind, Khuble Shibun, Mitela. Khuble Yapi Baro, Ngade Isawanda Lalu, Deputy Commissioner Jonka East Khasi Hills District. Ngashim Yaganega Kabu, Mentagasni, Ban I Khuble Yapi Baro, Kinong Snap, Haganigasni Kabakirpang Kabangiraki Gomka International Women's Day. I Khuble International Women's Day Kabasuk Kabakamania Pibaro, Kanigasni Kirpang, Jonki Kantay, Hakaba, Kaleng Satlaki Kaperte, Nikan Mao, Yakajino Sanyang, Jonki Kantay, Jonki Rio Kantay, but he long me, Hakibenta, keep a pair, Jonki Imlang Salang Kajongi. Hakanigasni, the United Nations, Kala Ibit, Ban Binwandur, Yaka Team, Jonki International Women's Day, Ban Itoru, Ya, U Clam COVID-19, Uba, Hakanigasnem Kabala Deb. Ngi kum kapurthai barok kawai ngi lahab mat ya uni uklam. Kum ta ka theme ya kaniga International Women's Day kadai Women in Leadership, Achieving an Equal Future in a COVID-19 World. Ki kenthai kum ki nong yalam. Ban kenjo, kum no ban kenjo. Sha ka jingya ringkat ha kapurthai COVID-19. Nila yo but nila sakhi hakani ka por COVID-19 ya ka contribution ki bapher jong ki ru kan thai nadu ki khna samla hadu ki longkmi ki kan thai ha ki benta bapher jong ki imlang ka salang kum ki doctor kum ki nurse kum ki nong shet ki nong tiu ki nong sumar kila ai ya ka kti ka mon ka diang ka jong ki ban yarap ban ya ban te la kam ya ka jing saprem jong uni uklam COVID-19 but kum taru nang ni shakmat ni khmi lenti ba haman lagi benta jong ka imlang ka salang hi kan thei kin dang don ka benta ka bakraw ban yarap ban kan tiu ya ka ri jong hi ba ka jat ri jong hi ba ro ka wei naro ka tang kwa ban ong ba kani ka singi ka pen kan mau yang hi ba hoot ngila yo ban kan jo sabun ki thong ngila yo ban poi ha ka juk ha ka ba ngila yo ban ma dia bun ki hok ki bangi dei hok ban yo kum ki ru kan thei hen rei ki dang don hi bun ki padang duna wat la ki don ki an ki ba pura ru ngi yo I ba ki dang don hi ki jing chia ki basu si I bang yo I man la ka singi ha ka be dei ba ka jing thombor ka jing ban ben ya ki ru kan thei bat na kwa ban ong ba ka shong hangi baro bat kan thei bat shin rang ban su thu ya ka jing koridor jong ka kan thei briu ka ba pun ka ba kha ka ba wan rai u bun riu sha ni ka per thei ka ba sumar bat ka ba ai ka jing shakri jong ka baro ki liam ni don kam ban I thu ya ka jing koridor jong ka ban ni don kam ban he ban san ki khon ki ti jong I shin rang bat kan thei ban su thu ban burom ya ka riu kan thei namar ka long ka jing thau ka ba koridor nga kwa ban ong I khna samla kan thei baro bakin yale ban ya tre shitom ban got shaka thong ka baki don pada ka jo ka por ba kinum sha ya kinu ki bor ki ba
khala lani ki brio ki ban kren ya kanu ki bala ban pin shep tiang ya ki lani ban pin kin ram din ya ki kwa ru ban ong ki khna shin rang ki samla ba ro ba kin buram ba kin yokor ya ki parlok jong ki ba ki kin thei khanang ba da ka jing tre lang ni la shisha ban achieve lani ban got shakata ka equal world ti tang de ni kin tien hi ngai ku play International Women's Day ya phi baro ka theme ka ba ka slogan ka ba ka ni International Women's Day ka airu ka choose to challenge bangin yakren ngin ya challenge ni ngin ya kren persha eki jing sniu ki bangi ikeleng sadong ka jongi pat khamtam kum ki kan thei ngin te ya ka lawai ka ba scam pat ka ba phrnai na ka benta jongi hi baro beshibon Okay. Okay, so ready. Kublai pi baro. Kum shibanta baraki ka sneaker pang jongki kintai lani kumbangi tip ki International Women's Day. Ni nakalian joka Don Bosco Media Network ni piang sobhai pi baro shakani ka program. Halor ka pang balabu kerpang daka United Nations ka baong. Jit banyale bat job ya ka thong. Lani haga ktin pareng choose to challenge. Hakani ka program bangi wan rash pi. Pilaban bui ki jinkili halor ki benta ki bapher ki bayadai bat bankin tiyo ya ka imlang ka salang. Hagani ka sni ni don sawut ki samlakin the ki balapan tibet yaladi halor ka sap ka bakidon. I wan ripping rope Yolinda Nyauta Davida Paswet badi Beverly Carcentio. The shwabing in ya chaprang yagani ka program ngin pet kindiat yaki kam bat ki kusnam baki niki samla ki la yora haka jing ya denti ka jing em ka jonki. Ningkong ni ai kublai bat pediang burom iwei niki puron ki film kasi I wan ripping rope. Ibla pendep yaka jing puli na Shillong College. Ibla pendep yaka MA Hindi na Nehu. Ibla pendep yaka B.Ed na ka Bangalore University. Ila yo ka nam ladu haka Miss Northeast India hau arhajar katsan. Ila yo ka kusnam Best Female Actor Northeast haka Cine Prague Award arhajar arpo nakam ka film kendai lad. Bon ki bala benumtip bat kan mau ba I wanri ila jura ro ka nam Miss Shillong College house nam arhajar khat ar. Ni pedang subhai pi wanri krishi bon ba pilak lai ka por ka jong pi. Ni dondo bat ni menta I Beverly Delicia Carcentio. Ilong I wei ni ki samla bala seng ya ka kamla jong bat I bala ai minsim ya bon ki samla kan thei ban yeng halaki kejat ki jong ki. Ila pendebi ka jing police school jong I na Loreto Convent. Ya ka degree na St. Edmunds College. Ila pendebru ya ka MBA Marketing and HR na SRM University Chennai. Ila trei kumi relationship manager ha MetLife Insurance. Idon benta but Mahindra Holidays and Resorts India Limited na do arhajar khatlai hadu menta. Bilas dangru ya ka on shanty tea room na do usnam arhajar khat khandai but menta kadang ya shakmat. Ni pediang sobha ya pi Beverly. thank you Nangta ngidon pede bat ni I Yolinda Nyauta. Ilong iwei na kinong ya lekai basketball. Ibalawan raya ka nam ya ka jelala bon sin. Ila shajit ru na ka NBA na ka benta ban penyad ya bon ki tournament hakari. Laban pen kan mau be ide kasi ban ningkong ban pas ya ka panel A referee ha ka basketball. Ila pendep ya ka jingpule na St. Anthony's College. Ila pendep ru ya ka Bachelor of Physical Education na Amravati University Maharashtra. Ila pendep ya ka diploma ha ka sports coaching ya ka basketball na NSNIS Patiala Punjab. Ya ka Basketball Federation of India referee na Kangra Himachal Pradesh. Ilongru ila mikmat ya ka jilla trasien ha ka national level. Bli shibun Yolinda filadon hangni. Okay, but kado lani kumbaki ong ha ka ktin pareng last but not the least. Ngidon bangi I Davida Paswet kumbangi jukot I Miss Davida. Ibadi innong hikai ha Don Bosco Technical School. Badru ide iwei niki senior reporter haka Don Bosco Media Network. Kindiat Shapang Jong I. Ila pendep yaka jingpuli na ka St. Dominic Savios. Yaka degree na St. Anthony's College but PGT. Ila pendep ru yaka orientation training program officer na Narendrapur West Bengal. Ila pendep ru yaka diploma haka ktin Russia.
Ilayo ka NSS University Award hau snem Hajar Kendai nakabenta Best Female Volunteer. Hau ju snem ila mi kmade ka state shaka Youth Festival belong ha Amritsar. Bila job ru ka extempo speech halor ka pang. India's composite culture under threat. Hau snem Hajar Shipau ila sha jed ha Central Ministry of Sports and Youth Affairs ban mi kmade ka jilla ha Indian Youth Delegation sha China. Haus nam Hajar Khatway ila yo ka National Award batip kung ka Indira Gandhi National Service Scheme Award. But haus nam Hajar Khatsan ila yo biang ka State Award ha Community Leadership na ka Directorate of Sports and Youth Affairs jong ka Sarkar Meghalaya. Ni pediang snobhai pi paro sangot siya ka program. The klam pensep e shoy ka por ngin sedang pankili jingkili ngin sedang siya na iwanri. Ti wanri pila ban yetu ingi bat yeki ba pen. Ke ka ba penlong ipi ban jie di ka career lan ka kam akabai dei bat ka film industry lan ka entertainment business mo. Hai. Te ban ong ban don jingmut hi bangan sedang ni kani ka kam acting te nga klam don jingmut ken long bangan long hi ta actress. Te kumtu hi ha badang lek college mo, ha Shillong college, ha ki Hajar Shipau. Te isu ita producer kan. Te yang ba isu nga badang wan badang let computer class. Te ngalet computer class hang ni ha point center. Te yang kenya nga ba fitre an ban long actress jong ka film jong ama ka dei ka film manung kong hanga marwe. Te hangtong at puri. Te ngam patip mo ba kap kumno nga ak film kumno nga le te ki ang le rang ngin sa hikai mo. Te hari nang ta pada nga shu clean oken na imay balong ni amo te makiru kim long along ka badan bok baken ba imay pa nga long hadu menta ka ke iru mga kwa long kim pajuong kanyam ki penslor ba ka ka mga kwa banne te kumta hi hapaki makiru ki aymen siam te ngalet no ken man persang te harian ka to pada tang sudap ka to ka film hi hang to nga sa sungtho ken ba hay nga don mo ya ka kasam te nga ong habaw play hi la ay ka kasap te nga ru mam te ken man pen le no ay mo te hang to pada nga last tang ken ban le shu ki film te bat ka jing pule artan nga pendap artan di film Ti piso kum no mun ba pi on ba i mei pa ba men sin pi mo. Okay, so tanap. Ti kanot li ki film pila hado menta nga dang aktang santali hi ki film na ba kum mga thoi phi nga pendap artan jing pule nga tare artan te daladep hanga marwe nga age ka bantoni daladep ketu pada nga sa age kendailan harin ketu nga age ka jing em banwan menta po cinema hall bat sa kawai menta bangidang le bala jandap kade kada kumno pi balance lani pi manage na marba I wanri long ru inno hi kai sumorong kenai mo kumno pi balance ka por ka jong pi kalong ka ba janjar hi tang mana do man swadang rit ngala penang ban kumno ban balance mo na marba kumba ki juang mo like ban shupuli ba phindum le ei pade ha ka jing im te long kalong boring mo te nga pade nga lalong no kumta hi nga pendap ken kata nga pendan kata ka por bangan puli bat ha kata ka por bangan let shoot te lalong no kumta ken kum ka hobby mo nga sim te mentaro nga pen balance kumta hi ha ka por banga yoshti sam break ne winter break ne puja break idon break mo ngi nong hikai te ha kata ka por nga pen le na dakini ki film ken kum ka hobby. Le shibun wanri. Ti Yolinda. Hato kanika jingjit jong pi kanika kam lani kanika line. Ka ba pi tre mo ka de ba pi tre ka mon subhala de ne de ba pi nyo kam shubun. Em haka ting sisa mo ning kong do pa banga ngali class ka ngali BF sia ha pa St. Anthony's. Te nga poi ada nga le class St. Anthony's na siya ba ka jing ngam da biang ka jing puli te. Te nga lamhot ban drop out no. Te nga la drop he nga khamli de ya kanika exams first year. Te kum to shi teng snem nga la shong hayang nga tang ban wat ki kam ki chamma. Te idan iwe I na hikai jong apan I ai men sima ki ong bai femna ban puli ya kata ka Bachelor of Physical Education. Te ren tu dang ong nomor ba ngim dalong ki brio ki bari spa ta por mo so mani puli shabar te ka jinjar ngi na ingin yo pisai kum ta te dang pa hi nga I thu e mai bi pa te ki ong khun ni phne chhi te ngimla ban support if mo kata te ka doni isan jong apa te ong to khun ngani rap if mo fasia te nang tapan ngari puli ra Maharashtra dang la poi satu pada
ngadong interest kanya ka sports ngai ha to po tengam kwa ban long coach ngai kwa tang chule khai kum to da la final year te coach yu kanya abang along try shutam nga long kat ko be ong making ale bet uso o nga yulenda pira dam nani final year let puli coach na mga nga long ushan ni ha ulong utras du kata nga omba fidan kata ka fila be ben long coach ndai ben coach ta ya ka college na ka long be national level international level the data ka I mean sim jang ki am te da final year tangali ben puli ka coach kan dang ali puli hang turu ni happen struggle si bon hi kadon ka por bang nga puli hang tu lai benai nga shuyam ben nga phone siang may nga kwa ban wan no am la ban sa ka jing to sa hari ka long ngam la shu number ba jing to jing ki long pala tik shi pai ti mai ong kanya khun yong sa shutam number play shutam menta tre shutam menta hadian habot kadika pin sa yo jing so himal sa hadian habot ma phi ban song yong should why be play there nang tahi nga should why be play jaman kas ni try sitang snam ka shulot ka pot am tang habang ayam mit bang ko apha na siang te suki pat nga so thu kan ba ka kam kalong kas ben so tanat pat yang te hadu menta pada dang pang dang shutam ru am ko ba bang ni samadan dang la poi samadan ngas ngau bet tang sladan be kana ngas ngau bang ngajam bet kan te ta ka daw I choose to be a coach Tagrau ki si ong ba habia choi ka jing mo ta sa po jing sup to ko le si pon yulenda Beverly kaju ka jingkili piru mo ke iba I min si mi piba pinjit ya gani ka kam nga actually nga one ka yang ka family ka ba ngia le pun jat ki business ti kal long kumba kal adon hapo jonga mangan le business e kumta tamba kamdi kata ban Shillong ba shong suk ban shong ba nga sa trip ka kam na jong kal adon hayang ka bala yang mentala kanu pus nem show don kampus lai show tamba ka don kata ka jing trang ba ako aban sedang le jong ako aban long independent ako aban le ka ni kanang ba ngangan hun hi hala dia Shillong ban Shillong shu hun tang ba la don ka bala don ka ba joki menchwai ti mde ban ong ba namar bangala ka lain mga puliru become MBA ti mde ban ong ba ngalong ti expert in business nek imta tang ba kalong ba ke bangala ngala yoi hakini kajing le business kum ikin thai kila hikai bon jat ki lesson se nga kum no ban handle ba ki customers lene tang ba ki staff ru ki jat te kalong ba kani jing sedang jonga ini kani on shante tea room kade kalong ka passion project namar nga nasunat ban shed nasunat ban bake mde banga yo any formal training ban kini culinary ke kadai tangka passion kani ka sedang na hapor banga dep ICSE tingi habelele SUPW hapo sin admin school ti dan I brother Dizuza hangto ti brother Dizuza nga try iyo hanga banga hatu ko por ngam khamyu ti iyo nga ba piwan yarap nga hangni in return nga dikai fi kumnuban bake ti nang ta kay kawan kata ka jing sutanat ban bake ban a ti hantu hayeng nga sang ban bake nga sang ban shed nang tu kalong ba kinawan ki briw hayeng ru nga sutanat te ba nga da shed nga no ki ba kinabang pa nga yan bi hantu kabang ado ka hoy kabang ti ade nga yu kumtalong ki encourage ti na family ru ki ba finang ban le kumne finang ban shed kadi ka sap ba kamdi ki iba fi learn kadi tang ka sap joki bali pim try ting ong to nang to ya ka sha pa de kalong ba ngalong very inquisitive ngalong curious ban kita ki different types of teas kilong ba shaning itip sha saw sha dut mental adon extra sha saw klem shini sha dut klem shini dia kalong bani kam biang kita ki dan ki types of teas ba ki brew ki ban smooth then the correct way kum no ban brew ki ni sha nang tu ban introduce ki brew ki dan ki types of teas ba mdan sla sharu ki datang de ki sentiu de ki so de de ki long ki kenbat kita paro ki la ban long sha tingonga ngidon kami hang ne Shillong bang indan itai English tea room just to bring that you and Shillong ilong tai hill station idon ketu ko feel hi belong ki old British times e kumta tingo English tea room tinga kwa ban don breakfast joint Shillong bam don kata
Naka bam breakfast, bam puri sabji pe. Kina students si ek upon that proper breakfast, kin healthy breakfast. I need a healthy breakfast join. All these small things kin long kam di ba kalong tang ba min miet nga perkhat le shai nga le no. Kani ka jing perkhat jo ngai ban stangi kani ka kam kala shimpor ba. Try our life snem shwa bangan ban set up ke. Ti kata hi ka ba long. Okay. Kakerteng kumno ka tea room jong fi. Enchanté. Kadi French, kamud nice to meet you. Oh, okay. Nice. Thank you. Kubi shibun. Ti Miss Davi. Ke ka ba pelong ipi ba pinji di ka kam ba pitre. Hato pi hun mo pitre ka kam. Kani ka kam actually kani ka kam hikai le ngam poi perkhat menswa po bang ali schooling ang kan mau bet baki no hikai si what you kwa lang na hikai no ba hi ko na bajinga strike Hadu man siya gipo bang idang school kasi nga strike jud na hikai hadu man ti apa ya ta kam ki oingi what you kwa lang na hikai ti ngasik bo be kata bang I'll never be a teacher ti hadin pra hapo bang le degree ru ngam poi perkhat hi marson like degree Kumno nga supay let stay sa mercy home. Apa let stay taga jinglet chunga Shillong bang sukwa let pulot por mga mdan jika banay. Tingan na po stay pada I don't waste stay di sister superior. I ngadang wat kata mercy home kata por ng parlap. Tingan na lala kata mercy home ru kata ko kambatay jagi bri kolong let be stay kun skadiang ngada po into pat ngarung kulma ngapoy man sport chapel jagi taki sisters. Tinga rong laka rong tak kakanja ngarong ta po chapel masyang tu spang ngami item man ni ya kudo man ni sister titi sister di sister superior di oh nga ba hello dear what are you doing tinga sister I just came to see these grannies grandpas do you have anyone here no the what are you doing tinga ngadang shudap degree the which honors tinga English the we need teacher nga pada Taka jing you nga sister I'm so sorry I don't want to be a teacher long nga kajing ba tayo nga ngunta adi itay sister Shillong okay then we'll see if you want to meet those old people they are having lunch after that you can meet them tinga siyang kabi itay teman bro she's ngi di pada kajian khat pa ngandala mi nang tu na po mercy home nga poi si yen tinga ya thu I maybe pa Don't you sister o nga ban hikai hintay po holy child iti may ang hilapon kam lupa te supet hi ipa pray ang sure apply yo kumno hiyo te sakoy ngam tengong nolong ang pajulit hira ban officiate ru te still ang pada okay fine ang apply the next day pada ngalet ng tap ta resume into tap ngalit buo po principal's office the boy principal's office the should I make no itay sister man day before la man is tay sister bang ko alon hikay they did ngala bo pada ta application the sister principal ay nga ko got jang class 11 the pira ban riam kum nuru ngapang ngapang formal band black band and white shirt to apoy class the tay sister principal oy nga okay you can take class for class 11 for one period. Tanga lahir ngiu pon kan man show. Face ko nai student ngam not. Oh sister give me 2 minutes. The sister okay you take your time when you're ready then you can come inside. Okay. Ngayat kon mar kita ki classroom. Karon we classroom kan ngarong support kimi laingot ikna nang ta kimi no. Masyo tang ngasubo jing drive ngaso let your will be done ngaso let me tangkum ta te di pada ngandala dua ngasumi ngarung nak sport class ngarung sport classroom hata classroom kita nak do she spot line what kena ketika hall ngarung apa classroom ngakail kadang tu nanya kita lagi student ru ki wish ngam kat masuk ngam wish kam nuru ki ban ong ki ban syong ngam kat mai ban introduce la dia ngam kat masuk tinggal pet ngam sedang kam nuru ngam sundang ban sedang pa luckily ngasupet ikatuka ngadangkat masa ketika poem jong my childhood Marcus Nathan childhood dia ngapain itu sudah bok ngasu ka interest juga kalau yaki poem perbol ngasih setenak bangan interpret dia hang tu ngan keren iur ngam sunang
Tengah syuyat dikit lagi starter kan. Dia tu pada apa bangadang ngasdang kita interaction bagi kenap dah. Ngasto bahar tu kapor ngasto bah somebody was backing me. Bangan keren. Kasur kami lah kami ki kejat ladang yang sijakang nama bang apa petelon ladang yang sijakang astu lah long kami. Ngam not cuman yang sijakang te ngahikai hagjo apa ngayat ta ka hol. Niat chum sedang tu tika interaction juga kena kalau it was so spontaneous long ngayok ke answer naki nanta nganda keren ru long ki jubab dalak kam selam tu ki one room sisters but we nak kai la dang makla ki one room ki show sigin mas one room kita ngas ngapai dah dia nang le isu dia still ngakran dalak kran ti dalak kot tang si phang tu gitu ki nak kai big sisters kilami no ketiat kebal kan dalak tiat kebal pan ngampat kot ke jing batai junga. So confident tu orang mana kita na will meet in the next class, will continue in the next class as if bangla sajid. Anturu ngam tu komnu ki mi kita kentian tu ba. Itu sisters ndala mi nang tu na po classroom. Tengah ikendoi yang if you are selected, we'll call you after 2-3 days. Dia adian tu okay sister. Dia adian 2-3 days. Hadin arsi lagi ke poi call. Poi call mesti tu ngapet tang number di unknown number tambah day BSNL number tengok tu di father dan sister. Ngapet kami tak call mesti ngapet. Hello, di ikrar kita sister di can you come to the school? Te mas nam tang as tu dan sister tengah let tidak ada stay ru ita sister you are selected. Di ai tak ikut ngalong ngampat long tikenat ngayok ngampat suthui dah ngayok ngampat yo still ngasip lagi kat tiang when can you join 17 September join dah join ru ngam stu starang nganak mod bay buka datang ke office tambah ngong bangan pendap tang lai benai tambah hadian juga tu pada hapor bangas sedang menikai pan masuk tu ba this is a call, it's not that you do something bapin shu yok bisa kata kajing yang pisar ngam sutu ngam kemen ngam tip rata ba katu kajing dan jeng apa dapat student I can find myself thing long yo long ngasiam ya lade tengah sto tu ba kanunu kam dei ra kam jing kwa junga ne jung pi rika de kajing khat te ha katu ko por ngam sutu ba kajing ya kendo junga begitu ki kena da kapenne ngah ru menta ba ngam ju tap kam sarkar ngam pa ju tap kam sarkar te ki tu pun tap jong man i ki hawan kersia nga bang le exam sarkar ngam ju kwa ngam hadir mga runga ka kam hikai ngam stu ba kam okay ka kam office ka don nga jong la dagi stenan la dagi yo jing stenan la dagi hon men siap ka piang la dagi hon men siap la dagi sitrai tang na pata pisa kam mentoy ti kar hadu menta nga stu ba kedua no kam kedika jingkhat ti laban ong ba kedika jingkhat pangin nong pada nong sista ne long hikai ne long nong shet ne kedua no kam kedika jingkhat ti hantu nga syamba karne ka kam ka banga trai menta danga yo makna jing yo kat banga yo ru ka jinghun men sim kadan ti kata ka jingya anti junga kendia Bersibun mustavi te habang ya keren beri wanri ni so nitip by the producer by MNCMP deh join ni kam industry di you pada di no hikai by MNCMP di Beverly di brother di Suza di Miss di sister superior kidon mo lah kijong ki by MNCM okay dia kani bayang ngakli ka ditang i introduction berit tang sedang di kendiat ban yo MNCM show di ngala prepare lah nengok dan katu kat ni kijing keli dan keli shoyen dan sedang Beverly ya tole mi kin dia Jepang kan ka jing ya lenti ka jong pi hadu kan ka kelmat your journey so far kalong kum kajing em jong no hi kum ki brio kidan ki sngi ba kilong up kidan ki sngi ki belong down ke business ru kalong kum tahi kidan ki sngi kilong up kidan ki sngi dan down kamla ma ju ong bagan nong be smooth kata ta kamut brio ndak la long smooth ka dan tu ka sing if the line is smooth that means you're dead te kalong kum tahi te
ngasdang after my MBA kalongba sang manwat kam dia placements kumta tinga perkhabit bangan dan bishabar ngamnu man phaisha Shillong tinga lalik try bangashim honors ya ka marketing but HR tinga lalik try kito hikikam marketing te ngalong passionate pangkata por bangalik kam por bangalik interview pada namar kadai pot Chennai ke kriteria pidon kam kadai ka local language kin klibet la biang lut por bang interview ka biang lut paro khait mom kin shombet can you speak the local language obviously not I can't but if it's a requirement I will learn dalam orang kata ru kikwahi someone ba namar as a finna pass MBA na kay ru fisdang as a salesperson finna habli kendo breu kuntoi tikyong em ka requirement ka jongi ka di ba fi haban lan tambal ti ha to ko por ngala kham ja men siem kay ngong yo kam nem yo kam ki por jonga ki ban na sipo Tamil Nadu I baro kila yo kam mga mareng ni ti nang tu ngayo kam sya Singapore ti ngala kemen bai kata tengah phone chia ngong ngai mei pa ngala yo kam sya Singapore papa yo biang bet li bet email ba kam namar ki mi pa jonga baro arngot bi kay college bi pai kay sin admins mi kay si Marys ti kum kino kay ki kwa ban tip lut ti ka tu ko contract kay kum ta tinga pa shi making kata ka you nga fla puli bhai ka ni ngo mo puli tang to you have been accepted nga puli ka don ka bon thang ni fi don be shi Singapore 2 years hadin kata nga haban shim citizenship sha Singapore ti nga ni yung filtre ars nem chata kam tiknam kya mali long citizen no chata yung ngam susuk te khon kata ka kam ting ong ato ti pa pi nga ka kam hiyen ka bon wan no shini sepek ka kam hiyen ti kata nga Shillong to nan man no por mo wan chini pat ngayo call kumta kay na po placement seli ki ong ba ki wat na po MetLife company ya ki Brioche North East kumta ta ti go for the interview siya go hati tong to tinggal late ngayo nga join ti tre po MetLife company tambah kalong bat ki banks tinggal dan po Apex Bank bat ka Punjab National Bank ti hablit ki santlish portly ki banks man kasngi hablit ipet kaya nemya ke business ti ta ka por ngadang katno mi try arpo license na dang should graduate hi kumta ti ki don ki kum ki bank manager eru ki ken kena red kim ken kum kata ba ngat le kata ka kam ikum ta kin pa up kai ki shong kai ki di sha kum balong ki office ni kumta ti nga shong ta office nga pendap ki kamo nga pendap kita ki reports ki tambang nga sulong ngam suhun ti hakikam kum kini ki corporate ndi banga grand bench pang corporate ka kam corporate tambah ni kum kin thei kum nga face kini ki harassment ru naki senior managers ki prediction ra ki mod ba thrai kinda grand ka ba ki grand kalong ben te katuru nga ban ya yuhi te hadian kata tengah iya la ka iya to ka kamo jog kani ka MetLife nga ong em ngam tre ngan try no shwe te por bang yelet cha Calcutta ti ipai di member jong kani ka club Mahendra ti yang ngelet po office king gidan kami ikumta tinga shong ta po office ti ki talk yang to ba looking for a business partner ikumta amta ting ti poster hing pe ngoi papa ngo kwale kan dia yang apply so yo tinga ngato apply mo tinga pai ta ke email tinga la pa amta ki code interview shikal kata ti ta por email pa ki dan Chennai nga dan Shillong ngoyo ta ke email ki ong ba come to Calcutta for the interview tengok to ngalik la kalik po bangalik ti ipai la full grooming yang akay pet batay kumta namar idi la don ka business background na yang nga kren kumta ilay ro nga po office tu tau manager la wan kendo ti wong sir nga I want to meet her she applied for the job for this you mo yang ta ngarong yang kren yu yung tau batay nga sipang kata ka Mahendra namar family jongi kadi bangile ka Mahendra ti wong ba pay kum tam ta kani pakidi holidays they sutu nga sutu wong congratulations welcome to the Mahendra family you are now a new business partner to po nga 25 nga long business partner but Mahendra te wan chini wan pai Shillong stang man set up ka office
Dia nang tu sedang ban hire ki staff. Ban hire staff ru haning kong kasuk bahamo ngayok ki kena ki pustenat ki baby. Ke jing jonga pada kalong ba. Hapor bang kadang shoes dang try tang 4-5 months kiwan kini ki mde bang again mde bang kren ben yo dilo kiwan kini ki ong kidai na kisang bahalang. Te ki oyanga ba subha ba fila yu kumni te kriban yu kan ban yarap ingi kum tam ta. Te sekata ka jing kali bale fi bo ki dakhar mde ki khasi ban tray nga to por ngadon armut khasi armut ki dakhar. Te kita ken kijing ki ba ki pon jai mo kumba ta kelas ba diken thailong tiang hi ken kinawan kum to ten dale kren dale su thu pade kita ru kelas su thu he ka position jonga ke position kum ta nga su thu position jong ki bale ki awan te to kete ke club Mahendra tu ngala pinyai mo mentala 8 years plus nem hando menta te probes dang covid pade mentaเป็นสังเกตเนาะนำมาบ้ามันเดินไป travel แต่ก็ลง a little difficult เฮกี staff บักนี่วัด customer อีกคนตานมันเดินไปเลยจริงเลยกีบุญไปเลยกี restrictions อีรูแต่พอบางนังเลยแต่ก็ไม่เห็นจ้ารูปัดสมูคนที่ตัวละลงลายยังกิจละจงละอีกคนตาต้องแบบปัดสมูคนที่อีดอนบีตาบางกว่าบันชนาฮีอีเตี้ยบางกว่าบันเท้าฮีละก็จงก็ไม่เห็นจ้าคำที่จงอ่ะก็ดีจงอันนั้นไม่เห็นจ้าตู้ละเท้าฮีละอยู่ตาก็กว่าฮีดีใจละจงบางเท้าฮีบางมอบันเทรชตอมฮีกุมตาที่งกว่าบีไตคาเฟ่ทีรูมอีกุมตาไตคอนเซ็ปต์อีดอนบีเคลียร์แต่พอบางงานดังiniทีรูมอีรูอีรับอีเมียงอ่ะแต่ก็capital bangala safe nala dia ru ka yuhi nang tu irap si ime yang aru punta te por bangis dang ru nga airong hi te ka tirum mga bi i pa jong perlong itar iwanya rap yang nga airong hi ka tirum ka design kumno kan long iru ngile hi kumno ikwa ki jing khang ye long full invested te kumno bakwa ban stang te kumta hi long kita ki little things te ki ba one suki ke long ki mau jam mo balap cross te ngathrai ka dei kam kumta ki all the experience bangala face nadu na po college ado university ta bali wat kam te ha po bank ru te ha po club Mahendra ki bun chat ki ba hikay nga kumno ban tackle ki clients kumno ban tackle ki staff ki bun ba munda te menta hang ini di room ru idang pun ki bang anang kwa ban improve ki bon ki mga kwa ban add ki bon ki ngang kwa ban tong am num le shu kum tongan change no kum ta tamba kita na tarai de ki shi ong mo da don kamon ba jwa te la ban anything mo where there's a will there's a way okay thank you so much ti mentang ini phai shi wandri ye tu kan dia halo kata ka honest hindi ke kam pelong fi ban shim honest akatin hindi te yaka honest hindi te la long no kumba ngi ran sangut para te baro ki de khna kesi ki diskona te yangaru kila kwa hi ban pun la kesi mo tamba kidan pada kini ki mina misan jonga ki para jo imekan te maki pada ki ong ba ngi ru ngi le school habiasaf te ai no ini we ru ban le habiasaf ken kum tu ru ba jan yeng ma ti mai ru perkhat yang ma biang hi kataru na ma ba bon kam than ma bale shaw school bon school le ji wan hi ba sa hong pleng te ngale no habiasaf school te dalale habiasaf school harin ka to 11 12 ru ngala pandam na KV te kum to hi yakran ru shu amma English medium tambangi bon ba yakran dikhar ba ji te parlog ru la bon dikhar te nga sngo kum dikhari family te la dal daong da ya le e ki to ru la le lang da ya te ki to hapo ti raksha bandhan ni ru la ya le lang nong kum ta mo dang red dang long khulung to mo dang long innocent te harin ka to pada nga sngo kum ba nga biang hi ka hindi mo ka line te nga ong na tangan let na ka graduation ba ka masters ru la ka hindi ke kiso kum no shimet ka yarap kani ka language hindi nga sngo ka yarap hi ban dei khasi te ban dan ka language hindi atat ka way ru ni ha ban respect hi mo ya ka national language ro
te kata hi ngalalong comfortable ru ngalalong comfortable pada ka hindi kenya nado dang red ru ngi la ekran ben hindi hang to lasngo kum hindi kenyel de dayasngo ba dayasngo yi modi kan ngi la ka ban Okay. Te to ngi phai sa ka career ka jong phim mom. Ke ka ba ai min si mi people po pitang dang benya chaprang the first time ken po PG dengan ka career ni ka idu ka jong phim kalai. Munu ba ai min si? kalain as in acting Acting okay. career. Acting career nga kwa ban hado mentam pajunan makli kata ka jengkeli haman ki interview ku boleh sibun fikli te nga kwa ban ai ku boleh kerpang ya I Kevin Karmalki nama ba mai de director ma menengkong jonga te dei mai hi dang nengkong nga ong kumno ngan ruai ma kumno ngan ruai ngan le samla ba di te aktor nama ba to acting ru ngi ong tang ba kam dei pada kawai ngas ngo ba acting ru kam dei ra ban long kum bangi ak kadi ban flow ba naturally ma te ngaru ngas ngo ba okay lada ka dei acting room le le ngi dei ban long ba kum ba long hi ken kum to khna ma ki priu ru kin ong ra film khasi ta na bon ma ka tam dei ba ben tam ba bon hi kin film khasi ta long kum bakran ba puli na script ai phei like ba le phi e janga te ngam ba ngam kwa ma ban long ta ngam kwa ban pher no ken nang ta te ngam kum no ken ngan e ba di te aktor ka shisong per khat be hadin pada te ini ba Kevin pada ken I ai men sim nga I hikaya nga tawan ngan rehearsal ngi daya rehearse ma ba shwa ban stang ka film te si banai kum tu ngi ran jing rehearsing kum tu tengi la rehearse te dala rehearse pada ila batai kin itu le kum ta modur ba phi jang ba samla la jam te ma kum ta hi I mai da yas ko I kan in sa mai tamba em tu ko par ngam pada tama lang kum ta hi lang si modur ba dai samla si modur ba ya te kum ta hi ngi la stang man ya ban le kum ba ya te kum tahi te nga kwa ban long thankful bhaya I Kevin Karmalki te ka jing khublai jonga te kan let be mai pa mo na ma ba ma ki la sacrifice bon palan kum ba par ba age ka film khandai la ro kam dei ma ka pasuk na mar ba kwa ban shoot ha po police bazar ha po khandai la ngi dang shoot na dos pho kharoi bje da la khamlong kanjan na ba shwa ka tu ngi la yo permission la dan hi ki ba ap romo ki security tam walong ngi dan kam pade banyo ek tu jaka ba la khamlong kanja ma ba kala long shisha ki kum khandai la ha ba shisha te ngi pada ngi ong ngi to ngi yas dang shoot na kharoi bje te teng teng apo yeng ar bje lai bje te kam dei mo ka basuk ek mik pa ban shu ong ban plat bi khun kan tai khelet shoot ma teng teng ngi mai pa ki ap kat pat po yeng ramanga makiru kin ruthia ba pli pa pai ap teng teng ha kadiru ya te kila sacrifice bhaganya ka jingkwa jonga teng along very thankful can you me pa So tenat. Ko ban tip kin dia chapang ni ka journey modeling. Kila ju job ki ma ki bon. Te pisop no bob pi job ka Miss Northeast India rajar katsan. Kataru kalalong porba nga sha select ha po jet wings ki pelong audition te porba nga sha jet ni le po gati ken te ki kumta imo sha ban penlong ki dapen practice ngi tengi dangya sa station gati te nga I kita ki modeling mo o ki models mo ki contestants ki bajrong banyanga bakham bhabriu te nga ong ade yu hajan kini nga tem leleira tang bang ongam leleira ngan tang ka ba experience sula biang mo tem ngam leleira te nga onga even though la dangam job room leleira kan la yo ban experience pada hakan ka stage ba her mo kam dei show ka barin te nga ongam leleira ngan show experience ngan na shayeng tamba hakata ka ba finale ru ngala le ran bhana marba kumta mo na yeng chungi ki khamlong bosong shit te la wan bon bhakali la wan bon bhaki bahayeng ka kali te nga padeng ala shong ba ni hang ne tadam job la sibet la le ran ba por mi ki bai contestant sam ngam yo sngo than baki chia te baki halla nami manga na stage ang yo sngo shibon baki halla dan nar bayang hayeng se khot e bi ma bi yan pa very good te nga padeng ala lang nervous si shong ngam dam job hang ne te kan ni ngot kila yawan ipa si dong ni la sikulut petrol kai tengah ngala ting hi hangta hadian pada long hakata ka jing perwan pada ka question answer round
te dala dep ai jubab te long dala dep jubab ngade bakhadu dala dep sngap jubab nang tu te ngana long na kita mde le rang ala tho bhag nan padala poi ha top 5 ngia tho mang isari hang tu kanya se confidence ngau ngata mde le rang jong akan sakham byang tharai it was different and genuine mo te shong okay very good te I was very happy nga kemen bha te ngai me paru kilaya na bakia support bet mo nga te kilawan khmar bara ngut nga kemen ma Self trust mo. self trust Tingnan kili kang sakaway. Cuma kan ka award of yo nakita ko film Tindai Lat mo. Your feelings. So kum no halal kata and yeah. nga sngo kemen sa papalat ba yo kani ka award na ba kalong kawai nga kemen yala deru ba nga yo kani ka award ba sa kawai ru mo na ba kadai hakapo kan North East category te nga yo ban wan ra nam yang hi sa shisin mo ya ka region ite nga dap ka jing kemen man yo ra ka taga nam ken te naman ba kila bun hi ki film ki ba sha jir ru ki bun ki actress bala sha nominate ru te nga pede nga sngo kemen ken mga job mo so Congratulations. Risipon. Thank you. Tingin po siya athlete ijong. Ijong. Hagani ka jing ya linti ka jing injong pi. Kato pidon jing babi. Jing amdang ka jing babian ma. Mang haman accept hi ki failures ma. Ya kata te ni na okay. Teng ni hoi teng ka dan hi kita ka jing babi ma. Tamba kata jing babi te kam stop be haju teng kawai ka jingkhang ka khang teng kawai ka play ka kawai pa ka jingkhang te kombang along ro par bang le puli as a coach nga ada puli ka coach par khat teng dawan sini Shillong ki referee sang ni ba ro khat ap hon re ngut life hon try ki dan tang shandang suda ki yo nga yundang if long confident have in the coach ki team long confident blef him join but ki referee sang ni ma ki tak shandang suda no man join but phi ngaling kan thai mar wai mo nga sule ra ni na mol ngam pat dai thu ba yong one but ni ngin hi kai phi kum no fen na just ki ok trust singi ma te nga nga to te nga silit pot bat ki nga oi fi nga lit pot bat ki nga astang ban kio teng ngan oi fi long ba shu long kran mo teng ni shiri yo room jang ki referee sam tang ko ka room ban change room teng nga hang tu em ki to ki sendang brok ki la change ki so ba nga ngalo ki sendang bat ki mo te nga teng dangang change ba nga be ki mo kile se man change sama kyong happy ro so commission dang ke tengah teng ki be nga pitung nga haban change sa po toilet ro number ba ar ko hot ken mi ki sendang taram ta jonga teng haban change sa toilet te kum ta himan ka por ki ai man sim yang at dabadan bat ki am ta ki kentiu yang ate adin da ki o yang ki select na po Meghalaya kan ki phai nga bang le exams tengah le exams ru poi support ka to ning kong kali ka license nga pass na po na sige hadin kum to ki kat ba dan ki tournaments ki khat be yang ki yong me am Philippine like bet te dang alit bet ki tang ki ong nga Philippine di exams ka e panel te nga alit siya ka e panel te hang taru nga pass mo te kadan ko ka badang recently ka ja kalau nga babi ndai pedang nga suthu ba everything it happens for a good reason kadan how December nga yo ka call kan ka FIBA ka boong mga ka international referees hapo India dang dan tang ko we kan thai ka bana Maharashtra te ki khot hakta bada sangot ki jit all over India ban one ka exams biang sangot ki sindang but iwe kan thai dei tang mga he tanga comment siya papalat tanga ong na hakta ko po ipa jong ai dang khidop khla just 20 days ma tanga ong nga ni nga nam la din de na yeng na do ki referees ki ong pet kan ni ka but ngadu man shafi tumude bang yo ban le represent as international referee kan tengar ngong ho te ki ong khilet ba nei dai ma pa phile ka nga ba mdei bale ka bas niyo te iparu jong phi en kaman ma te ong to te ngala ong to per sang te stang ban mare byang kan stang ban le namar ba hakata ka exams ni haban pendap am kata ka running jong 66 laps within 8 minutes ni haban pendap te ngala mare le exams mo ong le exams te kadai jaba just not even 1 year so nga dan sa ngayo surgery ka ni surgery te kila thap nara te din dang ong ni ngamla ban mari adin banga dang omla demo na mo doctor dang ayang dang ong bang haban dress tong em ma ko ban le exams ngali mari ben te ngali practice kan ban mari komta te nga ko ban increase kan number ka timing kadai 8 minutes te nga mari 66 laps teng finish 13 minutes te get min karami kising dang kan
kadang hiar tengah poi last 10 minutes tengok kat kadang dan puasa more than 1 month dengan nganda bit more in 8 minutes kadang tak kasih bang aku pan dapat tak 8 minutes tengah sprint dengan mare ka poi 9 minutes kata jeng mare jangan tengok orang ni lah kemen hadang ada 9 minutes kata jeng mare andang la ciyang ngamla suban ya ki kecat kelas dang ban admian nomor bang adang need rest katakan dia den beda ngalisim dawai biang doktor tu doktor yang apa yang pim long ban mare pim long ban akai pidang mentali pim long show yang orang ba pinya tan pim long ba penyang tan rum long fen klan ki stes rum long dia hadian kata pada hadian January December last week kawan biang kambil due to covid protocols yang ki ai kan shoulders no kan the out of 6 ki shim shotang angot kan tengah ngalado no teta kadang ngam biara nama bling everything happen for a good reason ada ngasya selek lu ngan feel kata-kata kalau le no itu to hope so next time ngan yo yang teta kadang ngam biara Yo, thank you ke ka ba penhun mensi mi phi hadu mentah. ko penhun men sien hadu mentah kalong ba ya ka bang le rapuli ngala tere umtang ayo ban bitin nanti lang ikiwe ki kena te ikiwe ki play ki kena long jom kadi ka stage ngi kamtam bangadan ka Shillong ajing kai mo ngachit ajing kai ki hapolo nga ngadan ko ka academy de jong iba Eugene na thai fi thua Eugene jong football te nang tu ngala pen mi te amde bang kata ka jing yo ka jonga ka jing nang ka jonga ka jing tip jonga ka sa tang nga de nga yo ban sam lang shabon ki brio kan si khna na ka tak Shillong ajing kai jong aro kilami ki khna ban la kai ka state team then recently ki yo ban represent ka one of the best kan kata ka ni ang junior NBA teng kilayo ban represent ya kata teng so comment lambang layo ban share lang ki pakam dei badan tang ama kata Ta sa ka wei mo. Kum na phishim ya ka jing job. Ha ka jing ka jong phi. on ka jing jang ama kum bok ong dei as you so social very kum ba phi bet kum ta pen on ya ka jing so jang ate ka jing job hi ka wan na ka jing sharp ka jing tru shitam shibon ki jing e kin wan ma ndei ngim dei ban kendran dian ngi dei ban yang kamala kan ngorem but kawai ru ngamut ban ang ba ngim dei balong ki brio ki basarang ngide belong barbar ki brio ki bas ngore namar but ngim dei belong ki basarang namar ba kajing sarong hi ka ya chwa kajing jan Correct. Shibun. So tana strong woman here. Tingin ni pash i Miss Davi. Shubo menta lada pim don hakane ka line hikai. Ke try pilale. kum bamenta fi ndai tamang hikai na try do kani ka media te kani ka media ro kani ka wai ka ba it's my passion kani ka jing thang junga te kum man chu yu kum bai si ong mai ma ba por ba kadang puli ka degree kano ko apun le jong ka mass media re ha ka jing kale junga por ba gamut kon le kita ki entrance ye ki adap lut dong sa dong te ngalong long loss ti mai pa yang let kat ka pi yo tinggal let ngana ale entrance pada terbok mo yo jong English somehow ngan dala join pada tu ka English department ngan dala join they how to jo use nampan long kum ka jing pen ilen ti jong play ba I'll do something ha ka ka banga e te kani ka jong ka media ro ka tang ka diploma de 1 year diploma te ka taru ka de how to use them kami kani ka UGC sponsored course te utus nama ko kami kajing kan nga bam kai shu te o ime te dalo ime ong katno ta ka fees te ong prahajar mas no prahajar long ko moyo nama ba itu ikana mas media ki pelot jan arpo like ko shisnam tingi prahajar shisnam no ka taru ni hap song class per ki final year tingi bon met practical sekoi ngajai tu bahan kuliah cincai tu berkuliah ke jog English department linga kerma ki kot ki berban manusia tu hak mo kum cu kuliah lo nak tak ban kuliah ngam dan patience te sekoi ru man beran kini ki book fair kasi liwat ki extract jung ki kot na ki tor nda bat ki movies kasi you te habo bat exams na thok ai bodon hai jami te kani ka diploma pada bangale 1 year pada ma sacrifice Singapore kapor bangi white class ka de Arab je te
Ting hapan syong mon up dai gini kedua diploma mengalai ka sedang sau beji dun riu. Ting si up but college ni si orang yang start college hoi. No, na do start do benda mi ban dan me college te kataru. Kajing stana juga pada kani ya ka degree ngam da pusya ra bangan yo kan do kan ka mas ngahun. Mal bang ngai ki mas bagi yo pinda pulih kat pulih ru. Kalong but so disappointed bagi na yo pada ke result. Te ngam da kwa hira bangan pet thani ta ki marks. Te kawai kawan ke jing su tho pa la danga pulih ngade pulih bangan su tho. Ndai than bangan pulih na ban ta ki marks. Kai ka bangan su tho bangan le ngas tho bangan apas biang bat. Te ya kani ga diploma pada bangan le tharai bangan e to do ban sia. Ngada pas bha te apor bangan pas ngada hun te ta ka jing pas. Then apor mga yu pada perkhat naga English department pan ngapo even le kani translation ye ka news kum copy editor naga English ka khasi kataru de ge jing lam ne ti jo I saroling de ngidon NSS camp de NSS camp nata shwa jang tu ngidon kani environment de apor ngi la da thung ding di oinga pan tho script ban pha ka press release ye ki press da ka khasi dengan thought dengan orang di school pada kawai ngaji standard ika kitin lejang mo kitin khasi tang khasi what English bang standard di subject kiwi subject ngaji boleh teman pas still di kataru adin ngathoi kata ka press release ngathoi da khasi iso yung PD na department you ang for English department khasi ka katra din hangtur di don ba ong ikan ba don kami tak copy editor for dudashin. Dia tu ko por kini ka office kadang dia ni po city office ni po secretariat. Dia ketaru dia po muli second year kadang makla. Kadang late second year tengah sedang menteri ni ka kam hadir pada ngapai tu ngapai kan commented kan le kini su. Kadang don interest su. Nama bakilang practical baik dan kam than ban puli. Nama kejarang khana ma dia hadir pada ngai iba kani ka jingya lenti junga kuni pan. Kani ka ba ladangam dan kani kam hikai ru mot kani ka lain pada dan te ngabun kam apor ngaket ma ba how to snam arjar khatsan ngale bian te how to snam ngasim shuti na po holy child ngale bian nantang hikai ru apor technical Don Bosco how to snam ngaket ma ba kitu kini hikai ngasi yo so bagi ot ma gini bale biat si ang ba tangkapor ban bam ngim don por tengah pada ngaperkan ngalebi et nantang hikai ente nata segi teaching is ngamju kwa bangan ai ki wei bikin sna masih snahi tehang tu mas tu kadai ke ka jing bati ka por ma ka jing nang ban pendan kami ka por ka pap khendiat ka pendan ru dangi pendan kam bah ka biang te kawan ru sa ka wei ngaket ma bam kadan ka sin pengi syong kai ba imei ni syong kai tu tem mi hakran ni ngam kat ma tamba ni poi ken kai ka por bang ni long kat no snam mi la don ta kat no snam mi por mi thia kat no snam mi por bang ni pa mi syong kai ni na ken ta ka por nga su tho ba la bon ka por tang ba thia ma thia sni pala de han ta su tho ba kam long ka ni kam long khao ka ni kam long nga sedang ga ta nga sedang per khat ba nganum por than ban thia dia nang tu sedang ban bati ka por jang bangan kan dia hang tu nga su tho ba ka jingnang ban bati ka por ka pon yo nong ngi nim don po hira bangin syang susi ru kata ka wai hak por ba ni syam karo no ka jing ka filia ma lani ka jing syaram hak jing emru de la rangi bon kam pada nim don por bangin su syang kliti bangin yam de katu ko de ka wai ka jing hikai nei mei bang yo ba ngin penon kami ke por khendiat ala kadai maka khendiat ru rai kalong productive bracket ya hadu mentang masyam baka ni ka jing nang ban bati ke por kari ka wei ke ban aila ini hakan tiga jing enjuni bangin num babe ke ru ka bangile Sukshi ong multi talented ma media practitioner, English honors, scriptwriter, teacher, diploma. Kabli shibon MS Davi. Tingi la yo ki jinkali mo ne ki viewers tingi ya pet ke.
Okay. Ta, kajingkli ka baningkong kawan na I Teo Dalin Walang. Hatu pisngo bakum ki thei khasi ni yobet kajingkershan bajing ai minsim. Naka imlang salang habay no jor ki thei na ki we ki jai ben reu. Namar ka imlang salang jongi ni burom. Ni burom kambhai ki kenthei. Ini bagi kenat. Manong biang kajingkli. Hatu pisngo bakum ki thei khasi ni yobet kajingkershan bajing ai minsim naka imlang kasalang habay no jor ki thei na ki we ki jai ben reu. Namar ka imlang salang jongi ni buram khampa ya ki kenthei. Kata kawai ladagi la bangin pedi kata jingsanya mo katras kumba yo iba ladagi kini ki pa jungi ki kai ni ladagi shania ini minum ya ikal ndik bomdai kata kawai kabang shamba imehi se oringa ba I give you wings of freedom and roots of responsibility ladagi su thu e kata borok ni su thu kai kabang ladagi don hi ya kitan rai ka bas camp minum yat bakla but she said bagi kimi ki pa ki shania hangi minum no raban le kai ke bas niu stang la da ki strict tan tu mot ngi su thu kata ka dali nama ko ko jinglong brio ma jinglong brio she said mo bon tan ki rules ni ko aban pen ken do ita Ko le kanang mo hal e khana ti she said bagi shania prengi minum no dali le ro bangin yat bakla bangin le ro ni perkhat arsian te jela dia ni kong ko we nomor ba ko banin kong ka jingjak buram shimat kikimi kipa ka yeng kasam ti sisen ba ni su thu ba kisania ini nginum ya bakla ti ka nakal yang ka society le bon teng teng ni iba kin kdokti ba namar bang kum ban su nginum kta mat yong yeno ru re ha ka jinga le ti jong nga jong phi phin sham hi ba nabar kin don e ki ban kran re na yeng kisania một nghìn đàn ấy pada bangin khuslai than ni kata namar kumbai me si ang ba ladang ni ne yeng nisania ai phi kibrio na bar le kibrio na bar kin num sania kila panwan batai start ma si ang namar kumbangi iba hayai me ngasi atholot ki banga don what he parlok deki dei makna parlok kan thairu don teng ki secrets nimla ban bi atholot ki ni ne atholok ya bang Oji thu brio re still gitu ki secret pada gilat bete gilat bet ndre si sen mi thu hai mei pa pan ka sa haki ti ka tu jing shania pada joki teng ki don ki brio ki ba pen batai start nadin I mei presi ang aktif tam soi mei tang ni asuk ben sim nomor bangi khlem nei ei aktif soi mei shwa ben tip na ki brio nomor ba si sen mi tip na ki brio ki nang ibarat kat ni lanang kalan su kal ti te sisen bang ngisania mangi ki pa shania ini kita ki bro na bar kinum la lei te ko ngi di ban su tho pa la rang ya ekal ti ba dai kin bon kini ki ding kyang gi na ma kum ba sit yo so ba ma ki yo ding ba bon so ba mi ki so ba bha kin kawang ma ba ding bom dan bom sei so na ba mai ro dan duru kin yu I kata hapo ba jing em kin yu I ba kata dia mam sei so wadani ro pa kita ngaret tagi tu so ken mai tagi so video so di bamdan so ken mai ra bamdan ru dia mam so kan ni ken ma ban kau ma ban dia da or ma kena bang so tai kolong Kublishibun Mustavi kublishibun Teo Dalin ya ka message ka jongpi ti ka message ka wan Iwan Ri. Do celebrities as women have a responsibility to be positive role models? Ki don nama ba mo ki kum ki celebrity kamot ki lalong ki riu pau khmat mo te kum ki riu pau khmat ki don ken ka responsibility ban pen I ken che ki riu ka bha ma te kum ta hi ha man ki film ma ngale ru kadadan nuksa bai ka bha kum ha kani ka film kum man shu ong kani ka film khandai la ru ki buan bha bala ong dang nang kong par ong film khandai la ani film khandai la ish film ni yung kata mo film khandai la ani philak ka film ni wan ri te jing ki sha pade ka kerteng galas ngo ma hi dian ta balong dapat pade ka film mo ki brio ki bala ya pet par bakal release ning kong bat menta long kan sa release biang at pun rio tarik lalong kum bat chipin batai ki ba ha galeria bar biju te ken sai I ken ba kan ka film
kadai ka jingya lenti jong kawai ka brio ba kaya lat pada naka nakik make pa te kapoi pada shaka kam bamdai ken te hakan ni ru ngi ai hi ka nuksa shaki pa ba ngem dai ken ban ya lat ma na yeng na sem ngi dai ban ki dai ban long ban tip lang bat ban ngit sneng ken ya ka e ka ba ki make pa ki batai kem dai ba shu batai tang ba ki tip re ki batai na ka jingya lenti lade tingi haban buram mo ban ngi haban sngap ken yaki ladangi ya lat te kemot ngin sebab e ken kalong kumta kata ka dai ka kendai lat Ndai kam dai daga keteng mak ni kendai lat balai pilih aku kata aku film Kublay I banshan pingro. Lakali kata ka jingkali. Kini kawai ka comment kawan I Yolinda yang kumne I Mayalin Sinkli yang kumne. Yolinda wat numdu jingkerman hakoi kasni pinsayo ya kababaha. Kini baro kidi ki plan jongblay. Kublay semua. Kublay. Okay. Ti I Constantine channel ikali kani ka jingkali. Hato kum kentai haba fiatre kani ka kam. Fishapen tut ne em hakishin rang. Klam ong ya nu. Athlete but actress na to. Anong biang jingkali sa isin. Hato kum kentai haba fitre ya kani ka kam. Fishapen tut ne em hakishin rang. Kila pun jebak berar. Dia hado mentah hakani ka hobi ma ya hakani ka jing sultanat janga kani ka jing lenti mentah te nga lapet ki long haka jing lap jonga ken ngam dei ken banga shu amba shu kren mentah ndai haka jing lap jonga hi ngam pa julap re kita ki shen lang baken pendek ne ken klam akor ne ken klam akor ma ki da buram da lechne stairu kumun shwa ken da kendai I yang I ma ki actress na ki aktor ru ki puran ki ting shop jong film khasi ki supet na kendong itu film yang mentah ki lanang sultanat show ki lawan keren kuno film I publish bon pila ko film te kai ru long kadai na ka jinglia jongi hi tharai bat kumno ngi present ya ladi ki brio te ki brio ru ki buram kata hi Jadi kata. te pila sya pendik Oh, di kummo. Mengawal. Haka tinggal nanti ke bamenta te ku kumtai kan nya la le asa ku asa referee teng nama dangi le asa coach ngi ole lambat ki team semua I campaign le dangi le asa coach asa referee ngi haban travel maroi bet ma ta kadon ke por ba ngi le nang ni sopo Delhi ngi haban shong ta bus maroi ta ja ta kan khat phau bejimen mi na shong na bus maroi ta bane chakangra kalai 10 hours te kadon hi ka jing chapan thot ma te ma shong maroi kum tu te sta ki dakhar pila stang man jem charge ai kum ta te ndai ngapan ngamai lat kan ngakan ni ki ngakan dak jing tu ang pai haba ma fi ka di kon thai phiri ban pura ma phiri ban respect I kan thai ndai ban kan kum ki jing pen thot hapor bangi tiar am ki khasit ki pen ki ai ke nom ta kan kem ai lat ten dai da ka ngakran ki pada ka jingha ka kran da ka sur ka balong dan aku kan bagi pat long kishan dan no te ta ka da teng fi ban pen I ya ka long phiru teng ma fi I ki bre ki long snio ngim dai ban pen I lai ki da ka jing snio te deng pen I da ka jing phal dang pen I da ka jing pha padam ki bre ki sin dan te ka jar ko ngam mo ji to ifi ba kadang kham ndai ka ren adang le class him ta 11 12 ta him te nga haban I practice na lumuba support puloma te ki por te judan ban ong ban ai bisa bai kalima ban practice na how to por ki ki par ke pada stu ma sepang ka sports ma bagade ka kari kala ban ka kari yang ki por ni kim so thua ki dang bang shulit practice bi kum to ni set sha ma ro te ka ko por bang haban ni kirang stam to san baji nga yan marwai na po kliyo te ka ta por la dan ki kharar motor e ki pan khol ka yo ka to Masih siapa tuh ya kum tuh ki brio ki kerangkai kum tahi. Tapi awan menmir awan practice menmir ya ting nak tu nak yo mak dan chong besar siar kisit lapel like ya tu point on dus teng nyo bcia. Ting fit tabang like ben siapa tuh ngam juya kum kentai. Ya behebe ngaya kum tambang ngaya kum sendak ki brio kin nong tiang ngam juya kum ta. Tang kita ka siapa tuh
te kadon ko por bi pa license ai pada an mar ba ikwai mo bang practice ti salia ba siapa thot pa kita khara po yom to par basa dis ar ti julian banyang man kas ta ikhilang man ngam to san beje di an hadu ha po mat pran te na mat pran pan ngi aya na po wa indo ka stong kasi temden pa pen thot ti drop yang man kas ngi ha po mat pran kan Kalau kau basong si de mo. Kataru hari kasi lo Sebenarnya minta tengah long bat kini bang trace ni begini kisendang ke dan jeng pen thot ini semua kum si para teng ma dan kita Jadi ke mentality jang kibre. oh mentality Kulay si bon Yolinda. Kani ko wake message bawan ni Ariana Carcintiu nakabanta I Beverly. You should thought so proud of you Kong Kong. You rock. Ti ngataray okay, kadang kani ko wake a question kajing kali na I Johnson Lingdong atray. Beverly, menta ko pertay ngidon kambon kibre entrepreneur kumapi. Kumno pisngo kamtam kum ikantay. Ngas ngo sarong kay number bangat ngas ngo ikantay kidi banlong financially independent. Number ba kadon ni katu kajing sarong haladi banong ba nga day Beverly nga day ita nga don kata mday banong ba nga day kunj ita kadon kata ka identity kay kada ikam iba kumno ru ibaret fizdang hila ijong kadon katu kajing sarong long kum por bangas dang kani ka kam jonga kalong kum banga thungi sintiyo ni mudiang tu seed ngala plant tu mentai la ila long nang tu ila long ikhlum nga sumar nga i along kada ka ba pikir yang am step kadon kato ba ngahapan nitre mdi ba nga hapan nitre kalau ba kani beje ngaple ngahapan poi kata beje ngaple kata ki team jonga kile ayu mentas ngi ke ka special mentas ngi ke kadon be kato ka drive kadon tu ka passion kadon kato ka motivation ke kata ba ngan kia step ngale kata hab kat ka jingpun kam man kat ka badai man ka singiru teng lele dadon ba ni bon kam na do step ni play breakfast mensuali shwa ko covid ni play prabaji adu prabaji teng le na adu step ni bon kam hadu prabaji jenmiet te teng dadon ki customers bo one slam ni poi play adu kandai steng ru saka pen khoi saka ke te poi she yang sing kai long show la ya ashu so ban dukut step the same thing number ba ngam pensoi kata pada step lo mentas ngi sak men you know hab late menta kom don kata ka yute tengah nga skop kum ki kenteng inda yang kijat la jong kadon katuka jing saro bangila ban iu ngim don kampan nanu ngi kwa ban thiet ke shu ong kum ngi kenteng kwa thiet i ru ngim don kampan ai bisa se ngali thiet ita ai bisa se kan ita thiet diliat la jong ngi su thu hi te ka capacity jungi ka capability jungi kadi katai ke ma kum ki kenteng dengan yang kijat la jong kum ki pa ro ngai so proud of all these girls they kum Wenry Yolinda Levi we all like phenomenal women can get shocked it's not like stories to me. Thank you Beverly. The Constantine channel yung best answer Yolinda. Okay, tikawi ka jingkali kawan ni Lucia Syndrome. Hato ladi por na nya ka sarkar ban penrung no iki sports kum ka football kum ka wini ki subject ha school ban ai ladi khna jungi ban kamai ja na kamanta. Ban kamai ja na kani ka benta. Ni ka question kaya Yolinda. Pila benfi Hato ladi por na nya ka sarkar ban penrung no iki sports kum ka football kum ka wiki ngan amas isi ma. Hato ladi por na nya ka sarkar ban penrung no iki sports kum ka football kum ka wini ki subject ha school ban ai ladi khna jungi ban kamai ja na kani ka benta. ban ong ta ya ka football te Lani nam snow day mo rei te mentala jaman ki school ki dan ki physical education mo kata ka subject te nang turo ki khna after be ki pass ka to ka 12m jong ka physical education ki la ban pursuit cha ai ta further la ban jong ka bachelor of physical education kum bangar ngalai ken te nang tu pat kindan na ki jong after bachelor of physical education hang tu filaban specialize ya ki jong ki discipline kan am fin ong tan ki football jan barok khat ki break ni football ma ndre hang tu jong physical education pak kalong all round te la long jan barok ki discipline fin yo jing hi kai kan te nang tu pa uno badan interest under sha ka bachelor of physical education ki la specialize la ki jong ki game kan te ban ong tang ya football te ngam so ya han ndre mentang as ngo ba ka government room kan
penlang compulsory kan ke schools bakin dan kini physical education kumbalang ki schools central kini ki CBSE ki ICSE ki dan ka physical education dia mentaro haki class 12 la penrung ka subject 11 12 kum Shillong college tungi la dan ka physical education na St. Anthony's hapo St. Edmunds ru tangba nang ya barok kan physical education not tang banong particularly football. Okay, bless you. Kini ki comments ki ba kum ne Nisngol sarong bapi ay nuksa babhae ini ki para kantai. So tanat ban rakhi kani ka sni crowd kum kani ka program. Te kani ka message ya Miss Davi ka kum ne. Kum no pi handle ya ka jing em ka jong pi ha pi bon kam. Kau aku mau mana kapur. Di ladang inang ban batik por kawan met. Kia dang step. Teng pasi oi ngapa PT akan kenta kani ka kami kai kolong bangi hapan update yang di man kasni teng kuli jingkli kenal ada pimnang pilong sakale ma ni hapan update ni hapan penang pen start yang di man kasni ni hapan pen klan susu kata jingnang jingtip cumi mensuangi nang kat ni mentangi hapan nang susu ti kani ka jing handle ya ta ka jing em jungaru kalong nauna kam bat kam sup kalong hapadang tiladang ila bangin em ka jing em ka ba stat lani ka balong past life kani ka bangi try bro si singiru ngin na thia ngim dan ti ko ta bangin ngam yo thia dan ki bro ki bam nang man yo thia re ni si sen bo thia alo me ko berat tingin na khir nang tu ngila yo bor pada bangin try biang sa si sen ya ketu ka kam ka bagi train re dah ka wei pada ka jing nang jing tip ka kham thamai te kata ri ko wei pa ni handle je kata ka jing em jungi ma Krishbon miss tengah try ki jing kli ru kim dan show hi re tengah sutuna bhabe yakran bat pi saungot tang ba hakaba penkut ngai kan program ngapa tang shi kan tin pi saungot ban I men si ki women lani ki kan thei samlama tang pi Beverly ngash kwa ban ong ba indale e kanu kakam le ban job mde ban chu settle akten pareng ki ong ba kum hang li ngai I bot kini ki kan thei samun ke don kum I wan ri le kanu ki kakam I le ru I don be ka tu ka jing hai ba ngan le ngan the job nga job kum yolanda ru kat ilik mare adu ba imla ya chu kadi kading job kumi davida ru kai bile ru bini kai kum ta ru kashuwan hi kata kajing job ni te kata ong ka message kade ba you know kin the kin don be ki mo jing thut ki ban ong ba wat le kum to ki kin the kim de ban le kum ta kin don be kita ki tang ba the fi believe hala de the fi shania hala de pin job be bu be kata ka jingmut hala de bang kanu bangan le ngan la be ban le bless you bon ti Miss Davi kau ka message ka bang ko ban ai ki para samla ki pa kani program kadai ka jingkran joi me ko bi oinga I give you wings of freedoms and roots of responsibility tingi di ban sung thu e kata kan laragi don ha kan no ka dan ru nim dei ban klat padai de ya ka tenrai jogi nim dei ban klat ni di ban kan mau bet laragi hair cut sebangi hair ru di ban kan mau pada ka tenrai jogi bat nim dei ru bangin pen le ran ya la de i me pa si sin mak shania ini ni di ban ai ru kata ka shania jogi ki te kita I ketien jeng nakal yang jeng bless you bon Miss Davi yo tama ka jing ai men sim jangai ki khana ki samna jing to ban sawan kalong ba ni chibon ki jing e kin wan ha ki jing im ko jangi ndengim de ban to jing kan men ide ban yang scam ma once ba ka confidence kala be ngim de ban shap tiang ta ni de ban kan men ba ka jing job kan sawan kum ba ong melung su thama bara obri ba start manu bala ban len ndai la complete le kala kum no like ban kan tengiru ibe pe ni de ban persang ban le ki kam pa bha nim dei ban shap tiang wala dan bon ki deng penkiang ki jing penthut dei ngi dei ban tur saprang ba ka jing job hi kan wan ma thai bless you bon yo Linda te khadu I one ripping ro
te ka ngate nga kwa ban ong khna mo yaki kenthei ba shania halade but minat tristam but ada phi bakla lane mo phi fail mo kum ong te waju randien waju ting rei shim ya katuru kum kawai ka experience but ya be chakmat nang to hi mo nge teng is ngo kum ba nginda sakun no nginda feel no kawai ka kam ngi ya chakmat rei ni de ban shim ya ka kum ka experience mat ba man ka failure hi ka hikai ka ere yang hi mo ban nang shushu kan te sa kawai pada ngakwa ban kerpat mo ya imei pa ya kikme pa jang baro mo ba kumba imei paru I ailat yang ka kenthei bat ki shania mo te mekiru ken ailat bat ken shania ken yaki khon lede mo kanang bakin la mekiru bakin ya chakman katai Shibun Wandri te ngakar men baka jingyak shim bata jukin ki saungot matasi kala imen sim shibun ki kena kenthei kamtam ni ai kublei ni pi ba ro bapila wan pila ya keren bat ni pila sotanat bat ni kit bok kit yang ni pi akal linti ka jingin ka jong pi thank you so much bop ke bapile pin long ki bajok pin kiu ha ki jingin jong pi this I sense ni buram basuk ye pi ki Bapak Ingi Paro, happy Women's Day to each and every one of you out there. Kublai Shibun.